E kubleye pi waro ki pralok ki wasnyao suk wo up ye ki kubor how new channel ki kubor ki wakwa open snyao che pi wa tho chi thi khan ro unong hi kai skur chakawi ka khana skur yong o ka wa chong class 8 hawa kamte heiwan ini wajia wei kamon pertuj uni unong hi kai te ton up ye gani ka kubor hadu wakut khanang wayo tip iye wasakhet te chwa wo sdang ichi ki kubor ladam pwe mu depu subscribe your new channel snya bhai subscribe we ngat how to bell wa em hai tu khanang wayo pten cho cho phu yo yigi kubor wa thame te ton sdang ichi ki kubor ha iwi ni ijia wasnya phala iwada jia hakawi ni ki jela kari india hei wada muwi unong hi kai skor da tho we da ichi khan ro u yakawi ka khana skor yong o ko chong class 8 hakawada pansnya u ye maya yong o yaka ha kani ka chithi wakhat arlan uni unong hi kai da pha pure we da pha uka kani ka khana wo khet ye kani ka chithi mar ye de pure ko ka ini iwale u da paw prathai i hadin wa kani ka khana da khana ko ye ka bei upa yong ka ye wale u ha kani ka chithi uni unong hi kai da tho u wa maya bha u ya ka we daw miss bha u ka hei por we yo chuti ki we da pha phone u ka le ha iwan i por we yo lat ko we mto du ite da pha ye chem haro u ka ha chwa u yo chuti ki de te ong u ya ka wa kwa o u bia wa ka ya kani ka chithi da i u ka chakani ka khana ha ka tu ka le phau tarik yong ubna december nin usnem ha chwa u yo chuti new year ki tang wada tip wan ki dang ini hadin wa khana ka ni ka khana chaka bei upa ko ha ka ujor wada tho da upa yong ka ni ka khana da ong u wa ka khon yong olai school ko ha local junior high school wei uno hi kai u wa pertuj hari om sing u wa su phau nyau snem irta da bei khan ro uka wei da ong ule wada pha ya chem haro uka mar samen da khana cho cho uwa hadin wada khana ka khon u ye ni wale uni uno hikai da phone u o da te kalam u ya o we da ong ule wa uni uno hikai da sdang u o ong wa myi ki ule yi i hajrong ini we da maham haro uki de wa ong wala da perchang ki wo pen wit ya o dawra bor uka ka ni ka khana we mto du itele da maham pan yap haro u upa ka ni ka khana de wa phone da ka unknown number nei liang ki wa hayung hasem yong kani ka khana da ujor ki oche ki pulit percha ye ni wale u ya ka khon ki kam wa man ka te ki pulit da register ki ya ka case we das dang pan man ki le ya ka takit we nei liang u superintendent of police da ong ule wa daw pan chitom ki dei wa khor na ya uni unong hikai le da to sakhet wale u kamte da pha ye war chau ki ki dak yong uni unong hikai wa ki dak wa tho ha kani ka chithi we ya to nem ya to ne kam wa man kate uni unong hikai de lang wakiwa hayung hasem yong o de yut ki we the switch off ki le ya ka phone yong ki kam wa man kate dang tho ki ya ki we daw panchitom ki ya ki hajrong ini wale ki we ini ijia waro to iwa da jia hakawi ka chanong watip kam ka sadar kotwali ka wa em hakanaunch district ka jilla uttar pradesh te du kini don hi khublei chibon